dang yakun kini ki klub he ban yo soy yo Cristiano Ronaldo Junior ubade ukun jong Cristiano Ronaldo ka PSG ka Real Madrid bat ka Bayern Munich bat sngap hang ne kumno a jingkren Lionel Messi syap hang ki tim ki badan ka jingkermen ban yo khor ya ka FIFA World Cup bat kum juru syap hang ka jing yede ka jong u bat u Cristiano Ronaldo te hoj perlok habangi phai na ka liang jong Ronaldo Junior ubadi ukun jong Cristiano Ronaldo kat kum ki khubor ki bamanta obnai lai thu ba ka klub Real Madrid ka PSG bat ka Bayern Munich kidang yakun man yo soy ya Ronaldo Junior ubadang khasan snem karta uneu khuna udang yelakai manta ha ka academy jong ka Al Nassr hanrai kumba ong ki khubor utrang ban wan phai biang she Europe na ka banta ban kentiu ya karukam yelakai ka jong o bat ka jingtrang jong ki klub ka Real Madrid ka don ka jingkerman ka bakrau ban pan yeso yo bat ka academy jongka kat ba ka Bayern Munich bat ka PSG ru kidang pej benia pha ya ka jinglong jingman bat ka jing thmo jong u ki khubor ki kdeu ba Ronaldo Junior usngo thu ba ka jingwan pha jong u sha Europe ka long ka badan kam tam na ka banta ka lawi yale ka jong u hanrai wala ki club kidang yekni ban yo yo u ki khubor ki ong ba ka yin ka sem ka jong u kidang kamon ba undang sa shua ha Saudi Arabia hakum kane kapor kidon ru ki khubor ki ba ong ba ki klub Nabilat nena England kidon ka jing itanat yu kum ka Man United bat ka Tottenham hanrei kat kum ki khubor haki benai ki baladep ba ka Al Nassr ru ka don ka jing thmu ka bakrau ban penrong ya Ronaldo Junior sya ka senior team ka ba ula ru ban yel kai lang bat la okpa jung u Ronaldo hakaju kamadan hanrei wala ka Al Nassr ka kwa iya kane nakaleng Ronaldo Junior ukamon ban lech sha Europe kum sha Real Madrid lane Bayern namar ba ukwa ban khon bat ki klur ki ba kham tabit knang ban kentiu yala ka jong ka puj di lekai te hoj perlok ka jing so bat ukpa jung u ha Al Nassr kan long kum kata ka iconic hanrei ka jing lech sha Europe la ui ba ka kham pha nakabanta ka jing kyu ha ka kam jung u hakapor ka bajrong kat ba habangi phai pat nakaleng ka jing a jing kren jong Lionel Messi syapang kita ki tim ki bahai ki badan ni kata ka favorite ban job iya ka World Cup jong usnem archar penru bat kum juru syapang ka jing ide jong u bat u Cristiano Ronaldo Lionel Messi ulong ba hakmat jong ka Argentina kidang don ki wi pat kita ki tim ki balang favorite ban job iya ka World Cup ki bedang poiru ha ka dor ka bakham ha ban yeki kata ulong ba ka Fran sa season kan salong ka tim ka baklain bor namar ka don yeki rang ilkai ki bedon ha ka top quality ulong shushu ba ka Spain bat ka Brazil ru ki de ki we na kita ki tim bat iya ka Portugal ru ulong ba ukhen ba kilayo ru iya ka kunhon ka bayel ka sisya manta te na ka leng jong phi ki parlok kumno phisngo mano bala ban khori ka FIFA World Cup sa comment ha comment box but what nam klet ban subscribe na ka banta ki way pat ki update thamai but halor ka jing ai jing kren jong Lionel Messi syapang ka jing de jong ubat Cristiano Ronaldo ngin sai pik pat ha ka way ka video kublai sibon